khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Nongrah Nar ka jylla u Javed Sohtun u la shah jied ban ïashim bynta ha ka rynsan ïakob rah nar ne ka National Championship kaban long ha Bangalore, ba pynïaid da ka International Powerlifting Federation ha ka 16 tarik u Risaw mynta u snem. Kane ka la wan urlong hadien ba utei u nongrah nar na Lumparing bad uba ju ïalehkai na ka Meghalaya Powerlifting u la lah ban khur ïa ka takma ksiar hadien ba u la lah ban pynliem lut ïa baroh ki nongïalehkai ha ka bench press 120 kilo jong ka First State Classic Powerlifting Competition ba la pynïaid da ka Meghalaya Powerlifting and Fitness Association ha ka 9 tarik mynta u bnai ha Umsning, Ri Bhoi District. Dang shen ha u Ïaïong mynta u snem, u Javed u la khur ïa lai tylli ki takma ha ka jingïakob rah nar ba la tip kum ka NPC Junior Senior Open Men Category Powerlifting kaba long ha Dimapur, Nagaland. Kine ki kynthup ïa kawei ka takma ksiar ha ka squat, takma rupa ha ka bench press bad ïa ka takma rnong ha ka deadlift jong ka kyrdan jingkhia 74 haduh 83 kilo.